Armut ki dukhon ki baju dawa pisa hakerteng ke sengle no balak hen bean hakajela ke HNLC kila sha kem no ki pulit hinden kesni kat kum ke jingte balayo lum ne ki pulit ke ribhoy mayat hu be ki pulit kila yo ke jingte batikna ba ke seng HNLC ke persyang bandawa pisa bean ne ki nong khai trai muluk bat officer sarkar hak district ringkat ke jingberngem bakin pinmen saw bat penyap yaki Kipulit ke ribhoy hinne kesni kila penlong ke jingkhenra bat yo kem yu we usuba bala tip kerteng kum upin dap bok makri nalat kwenain kat ba udang shim ya kapisa bala dep dawa ha ke jing tok kit kipulit so we pat ubala suba bo de udukhot ke HNLC ubala tip kerteng kum ulari pin kemen nongshli ula sha kem na umtra ha ke kinhun kipulit ke East Jente Hills ngayo jingtip bakidon ki riu persya ri na Bangladesh ki baya so bat ke HNLC kabala sya bin bana kum ka seng bian da ka sarkar India ki ba pha ki shithi dawa pisa lingba ka WhatsApp shigi nong khai khasi bat ki he sarkar bat pin bor yaki man siwi ka pisa bala dawa da ka ba berngem yaki bar ki bahayeng hasem jongki hadian kata ki pha iki nong tre jongki ki badan Meghalaya banlum ya ka pisa kini ki samla ki hab da ka jingpin up jongki namar ki yo i bakadei kalat ka basuk bat kamai pisa bat na kaliang ki pulin kidang penlong shushu ka jing tokit ban lap dia ni ki wei ki bedon keti hakatei kakam